Ngai ke blei pi ha ke kerteng ke batiang tam ke jong try Jesus Christ sa chi sien pat ngin puson na ke ktien ke jong blei but ha ke singi ke pule na ke shti ke bening kong shkinong koren kala nong ke shipo ke khat ke khat sao ke kentien ke bong na bakum ta ko heb ba ye jonga to phet yap no na ke ta ke ba mani bleithaw ktien ke jong blei ka ai ngi ke chi kai pengide ban phet yap na ke jing mani bleithaw kani ke jing mani bleithaw ka don arjat kwe kade ke jing mani ya ke dur ke bal shu thaw hi da ubrio kata kade ke jing mani bleithaw dan shibon ki brio kade ke pertai ki ba mani bleithaw ki ba thaw hi ya ke no dur kala ban long jongno lani jong ke ki dam bat ki mani ke ta ke dur kajing mani bleithaw ka pin ngo si yo blei ru blei ngo bhai ki brio ki ba penlong blei ye ki jing thaw ki jong namaru blei uba shisha uba dei hok ban yo ke jing mani udei tang u blei uba thaw ye ki baro uba long unong thaw unong penlong ye ki baro kawai pat ka jing mani bleithaw kadai ka jing penlong kerpang yano ha kajingem palat ban yo blei kajing penlong kerpang ya ke palat ban yo blei larangi bu ya ke kam ke jam ke jongi hakmat ban yo blei kata ke kam kala long bleithaw ha kajingem ke jongi lesing in mani ya ke dur ke bleithaw do brio henre kajing aipor ke jongi lani ke jing IT ke jongi ke jing buram ke jongi ye ke kam lani ye ke kala ban long palat ban yo blei larangi ye ki breu palat ban yo blei kata kala de ke jing mani bleithaw ke bible ka ai ke hukum ke bakrautam ke long bagin ye jo blei de ke download ke jingi de ke bor ke jingi baro ba de ke jingmot ke jingi baro bat kawan baar ka jing ie ye ki wei kom yalade idan kam man ie je ki breu baro henre larang yenu jore ka jing ie ka jing yeno kam dei ban tam ye ka ta ka jing ie yo blei nambala ka jing ie ka jing ye ki breu ka khampalat ban yo blei ila long kinong mani bleithaw bat ka bible ka ai ngi ka hukum bangide ban phet yap no na ka jing mani bleithaw ki kon Israel ki mani bleithaw bat baro ki ba mani bleithaw kem sim la ban rung shikari jong jing kular wala dak la yu alait na jing long marau bin ban kem sim lo poi shikathong yanga ba de piru la penem la pelait ngi jing long marau ha ga kin jaman sim syaitanum la ban le don bor shu yangi de syaitanu la ban riam ban pinshoy yangi ha ga bangin bu ya ke nalor bani kham halor ban yo blei ila ban bu yano kham kerpang ban yo blei compare i yano andre abe kata jing kan long kham hapo ban yo blei compare i skotanat e kam i je kata kam ke bangitrai de wara be kata kam kan penya khlat no e ke jing de ke ba em ke jing baru blei lem kumta ilalong kinong mani bleithaw ro blei ukraine de kentien magi ban phet yap ka kren sepang ke jingbom kwa ke jong blei yang ha ba jepi bangin hap shikni ke jingriam mo syaitan ukwa bangin mani yu syaitan lara yo lani la ban pen mani yu ban pelong bangin mani yu unriam de ki babon ki bangin long kinong mani ye kita ki Henry kataru kelalong kajingile persya yo blei the two blei un ai boring ilam ba min sembakoi bangin long kinong mani blei ki bashisha bat nginom mani bleithaw bat nginom sha ke yeno man long kam halor ban yo blei ha ka download ke bashapo jongi blei ke jisuk no rangkat bat pi wanum klet blei ye je fikum ba filong amen.